COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small analyte gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Kaseng MPSO Ribhoi District Hakajingilam ka kong M1 yang kum ka President jong ka Women's Wing bad uba Vincent Sokhwai kum President ka Men's Wing harangkat kidkhot kaseng kibakan thup ya ka General Secretary ka kong Is Imli bad ka kong Wai Kharmaulong menta ka sngi kan riu tarik unaitung kilalai ban penpoi biang ya kilat jingirap sasha ki artli kisnong ki basha ki thain ki basha kendong ki badang ha phapo kanong po constituency kata ya ka snong umjong bad ka snong khongwing Kita kinong yalam jong kate kaseng kilalai ban a jingrap sha borok ki longyeng jong kite ki artli kisnong kabala pelong i kate kaseng MPSO ban a jingrap sha borok ki longyeng jong kite ki artli kisnong kadai namar babaro kite ki longyeng kidai ki bashem mi ka jingkerdu hakum ka nekapor jong ka jinghiran ka perthai nakadaw ka khlam covid khat khandai kabala khanglat ika kamai kaji ka jongki ha borok ki liang khamtam ha ka jing bomyo shu ban penya yo ya ki marrap ki mariang ki jongki Namar babon hi ki breu jong katika thain kidai ki ba im daga barep ka bariang bad daga babelas ni so te kanong andap daga jing sokmen ka bakra wala da ki ai kat bala in mar ngi lakhanu ong batang ba shu ai imu ko don bok ni ngilio namar hang ne mantala lai banai so banai myo le dire myo le dire che henry ka ngi samjinye hi hakalek kuan banang tahaga di mar mariang pekini kajru menta si ngila shu ap kat bawan tit e kinong tit tu kat bala e ka jaka ba mensuangi di jar menta ngila ban di tang si spa lai spa e kuntu te ngilong ngisem jinye ga ngisem kardu hi ngisem jenjar haka bam kadi kali kuan nang ta haka no kono haka kam sinong kam tharu namar la raban nyale jiwan te kanong ada pun sukumen ya pi ibala wan lakawong makane snem menta piwan kasin banangkong enreu emleru menta snem ngimpat yo enreu snem la dep tingila yo ngula ai wan ai khawum tu hi arsin trai te kane kasin ke banangkong lakaliang jumpi ngai khuble pi kir riang ket bok dang imslam dang tristom la sai la si tangkene din jonga khuble sibun khuble chajarmu Nakaliang kachinong umjong ru ngidap daga jing songu ya kene ka jing ai sobha jengki khamtam ha kane ka por ka jing ya kun ya gon ya covid ha ni dan sha kendong wat lagatar bun ngi ala du no ya kini ke marep ke maryang jongi imla bandi kumba ngidi man kapor ha ka dor ka babit ngi habdi tat bat don ketok ne kum gisa mentian kikai ngila du namar ki shu ichal kha ke shu julor na